Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Paidbah ki balawan haga program yaga balatip kum Hamara Sankalp Vikasit Bharat hapo kamadan jong kasnong Nongspung West Khasi Hills kila do no kensan ban Sakhi yaga Jingkren markmat jong Myntri Rangbahduh kari India Narendra Modi halor ki scheme bapher jong ka sarkar kami namar ka jingbam Biang ke internet haga tega jaka. Ya gani ka program lepelong di kibor penyai district jangka West Khasi Hills haga lai potrik unaiwing arajar arpulai haga bahag ni ka program kala donru ka jingpen idur markmat ya ka Jingkren jong Myntri Rangbahduh kari Narendra Modi ubalaya kren markmat bat ki Paidbah halor ki scheme bapher jong ka sarkar kami. Sesuatu hak ketika jinyalang la yok roban ai ke jing pensyai ki Paidbah nong song snong jong ke snong nong spung bat nong sok pian da ki officer na kita nak sarkar bapher halor ki scheme sarkar kami ki ban ai jing mentoy ki Paidbah ki bakin thup nado ke scheme PMAYG nang ta ke PM Kisan PMUY MGNREGA JGM ka kot ka khia pat kiwei nang tahak ni kasngini kaliang katanat ka kot ka khia kala penlong ru iga program ban examine a ki Paidbah ni ka benta ban lam ki breu ki badan ni em ni ka jingpang shini ka jingpang BP badru kiwei ki jingpang kalong nang ba kaning create awareness ba yo ki Paidbah kim tip ya ki benefits ya ki jimentoy ki ba ka sarkar India kala ai nang ba ki scheme ba fair control ya ka scheme MGNRJS PMYG JJM PM Kisan ki health program joka ICDS kumta baro ki dan hado kumba khanyo tuli ki program ki bang cover akini ki awareness jongi kata ka kalong ka banengkong ka ba pat kalong ba yo dan kinu ki nong sukhnong ki badang i sedien dang sha i sedien ha kini ki scheme ha kini ki welfare scheme jong government of India ni don menta ka enrollment ban pendung yaki ban pendung keteng yaki lada ki